dia hakne kapur ngai syukwa ban ong tang kawai go kilong kemi to tip bapidai kinong hikai ki bomla ban bu officiate degi wai kilong kemi te amla ban bu officiate kinong hikai ki bombiang katulap ki bom sngau em iyo san hajar tengka hikai hamau ber o hathen raj ki ong arphau lek no she thun raj I ye mau ber Henry kilong kemi une uwe ukun ukam yong ukam lengkot oyo iya kun kibriu jurong ubah briu dan tran ang kam kun no yo tai I no yo ni dan kumta Henry enum dan dai na kata kadau ba kilong kemi ki dai kita ki nong hikai ki bomla ban bu bujli lane official lagi kun jong pi kidi kiat ru beang baik hap baik ne pin ong ne wat jukam kemi yanga un lai kam kemi ka briu ka sha tena kata kadau ngapet batang ka wei ngayo I hapi kajur ka jing I ban ya ka jing bom I na kata kadau ngau thu ba long kemi yala de namar ki kimi ki kpa kapan singat dai ki khon em sabam mapi dau do not do lap masi man ka sngi di da ka dot ar al ke tli si sngi ro lada ki khon ki ya to ki ya penyap bereu pin da sangat mapi kampalat ya ka si rai kho henrei lada pi bam tang da ki tung pi bam tang da ujur ki khon jong pi ki ya ha ka buram kajing sengat kajing pelung saya pek la manu la babam dot habam yak bahagi kun la babam ketung habaki kun kiat dan buram dan kata kadau ngas ngau kemen ba kom kilong kemi ki dan kajing ket khle bat pia deiru kinong penroy ha ka balang ga jong ublai ha kani ka por ki pra bangai ba it ngin ya poi saka khubon ka ktien ga jong ublai ki pra bangai ba it ha kani ka por ba ka klemat ka ba menta ngakwa ban keren ya kane ka thim ngakwa ban keren ya kane ka thim ka jing thau karen yang ga jing tap ukres tang ba ka wei ka benta ka long ba nganam kwa ban keren shu syapang kinong Ephesus sasngap ka ka bangan wanra hakene ka por daga jingir khujong belai nabaro ka jatim ka bangayo sngaw bat ka bangalayo ban pule kadai kane ka tim ka besok tam ban keren ka bae tam ban le ban keren ban syuong ga jingdap ukris sup la bha la lendet hato persyang ban le se kadam yakhi thma kane ka tim kalong kumta te ban nadu bangayo ya kane ka tim ka penlek ya ka jingmut jing perkhat jonga syakatu ka jingruai ka baong hakaktin nong way my life is in you Lord my strength my hope I'm all and with all of my life is in you kajing im kabor kajing it baki ay baro kilong tang hamet rai namar balay namar bakane katim kakeren katawa syapang kata bangin long ki briu ki badap lot ha ukres nang ne syane nang tei syane kata kabamut baro sautli kidong haban don ya uji sukres na kata kadau ladangim long kita ke baong bandai tang hami utrai bangan syania pimut dur pin long ki badap jingthau anam dap jingthau kumta hakane kapur kadon kam tang kata ka jing syania bat ban ya ngau thu shu ya kane ka tim ki pra bangai bait nganam kwa ban batai ka kita ka jingthau ka kita ka jingdap handrai ngan batai ya kilat kilenti ki ba penlong ya ka jingthau ka ba biang bat ka jingdap ka ba biang hau trai jongi uji sukres
ban nang snop ban kam snop thu ban kam shai ya ka jing mot jong ne ka thim ha ka ne ka jan met ngakwa ban kren no shapang ka wei ka long ying jong ka long kmi na ka thim ka jong glei ka ba kerteng ka meri nang ba kam dei kin ka meri kmi jong jisu de se tang shu ong kum ta yo penran khmot kin dia namar ba balai ya ka meri kmi jisu la landan Henry kani kameri kabangan keren agane ka Janet kalong kameri ka kemi jong Marcus unong to ya kasau gospel ka way naki gospel Marcus ngam tip lagi sengau ni em kani ka khana shapang ni ka breu ka don ka khana ka basngau teman bha Haka tin ngo jong ulai ki prabangai bait ngin syam ya ki meri ki dan komban riu ngot ki ke briu kentai ke bakerteng kum ni le se ngam tip kas ngo temat tharai kene ke kerteng don ne am bakerteng mari hane habalang jongi te kabon kamari Namar ka kerteng mari kadai ka kerteng ka bas ngau tenat ban pun kerteng ya ki kun kentai na kata kadau ha ka bible ngin syam riungot ki breu ki ba kerteng kum kane ka breu bakata kalong ka baningkong ka bangitip ba kum balaya ong ki kena ka meri ka thai soti kabaar kameri nong pop lane ka nong Magdala kebalai la ai kerteng ya ka Magdala ban ngau thu apadeng kameri thai soti ban penyaper nama kene kadai kata ka nong Magdala kabalai kadai kameri ka para John ka Martha baru Lazarus kameri ka bana Rom pila ban pet Rom kan riu kameri ka kemi jong Jacob Lucas Kasam Saupong Bat kene pate kene ka Mary ka kemi jong Marcus ka badon ha kene ka Bible pila ban syam na ka kitab kikam apostol kalenong ka bakat ar ka dekat ka baningkong ter kat kum ka tim ka jong ublay ki prabangai bait ban sngau thu chapang kene ka tim sngap bha tang ya kene ka khana nằm đòn cầm bà tài cái ấy cái ta jing thâu cái ấy cái ta jing dap henry cái này cái khana kan sapen shai kedar ki ba thâu ba ki ba dap ki long ki ba kum no kameri ka kmi ki jong Marcus ki prabangai bait ka dai ka Kristan ka basang basa ha ka nong ba Jerusalem bat ka dai ru ka nong bot ka jong Jesus Christ Kakerteng jongka kalapau hakapor balasa narpna yo Jisu Batlaong bakane kameri kakmi Marcus hakapor balasa narpna yo Jisu Christ kabot lang nadin kalbau Jisu uyat nakmat banba ya gading pna halor katurpeng Henry kane kameri kabot isen yo Jisu Bat anda kalapoy halum karbari kane kabriu ki prabangai bait kalalait banyeng hasenda jong kading pna ka jong utrai Jisu bat anda kalayeng hangta om tang kumba kayeng marwei kakmit ya kikmat syau Jisu bat kapet dalake kasngap bat ka shashkor ya ki jingkren jong utrai halor ka ding pna bat ka ei ka balaja kat ba kidang ya pet yo utrai shejrang o utrai ula jau ka snam baro shirin yang kikti kilamong kikjat kilamong kakmat kala jingam snam kakli kala pong pan sngat ha kata por uji sunajrong upet ya ka Mary ka kmi Marcus ka Mary bat ki wei pat ki kentai ki apet ya uji so ka ei ka balaja kata por kalong begini ki kentai ki la ya yam hakmat utrai kata gede ke jingyat lenti jong ki shuang pi Yap kat utnong pen em mano bom yang Wat dangi bayap ki khon ki kti bom la ban pen em ni dang yang
hakapor menshwa lelai kini kinong yam breu kilong kemi kibla shwa shakmat kini nong yalam jongi haki kasi jongi lada dai kaying kabom don nong yam habayap breu kishu yawai Takadaw uwa ndaladon itay nong wai ru ibala syawai ru o inang baban yam yap breu ilayeng ilasyong hajan kasendot don lele kibanang kibakan maulang ya kasniang ya kapalang da kabaong wo pilet mapi mano banpet ya kasniang ya kapalang kata kadang jinglong kikasih hindai ya kita em kidai kita kinong su sentiu kibala su bha kibala penwandur bha kita ya makmat jong unong yap ngakan mau kilong kni jongi wala da kam don shu kamet yap hang to idani we me it agapor bayap imama jonga itai me it hadin artayo baladap bantap iwan ha jing thia oi yam ni kata jing thia dapen ong mangi ilayap ru uyok sengau uba tip uba habada khali jar Henry hagene ka porte pra mangai bait kene ka long kemi kala yam ban pek yo jisu kala isen kala don ne em ga jingja ga jing em jong pi ka ba phim not shu ban pek daki khmat do la jong namar ga jing i men sau ka ba shir ke ngalay kenduk bonsin ngalay obat yai wei rang ba kat ba kayu katrok kakali ya ina khawa kapat ka khawa hagapor bangalam ngalapen phone 108 ngalayara andalayara lalet bulan yai tai ba sha Woodland Hospital kai ka bajak kali la jong bu no siteng lenting andala ronga kata ka 108 maria ong itu nas lanai doktor badan hanto bat ba ya kene khawa maria shim ngasngau kumbayo shim yu pai namar kene kesendrang kalapai tagada maria bat kat nang bat skem nang keloy namar bala kayu om ita i nong sumaria nga long rang ba briu pi kyu ngong api pat pila pom tu license te katu kakut li ayang ada katu dengan muska namar katu kadai kepala asma itu mo upulit ru dang dalafong uniform daka uniform daka neka riam ying ki pulit ru kibit ya tanya dalafong uniform ki lagi keren tagadau kani kajing mensau jong jisu kat ba umpat dekut mensem kalapan isen ya kene ka meri bat shibon kilong kini kibaya don halor ulum karbari bat ka wei na kajing keren ka jong utur rang ba shispa unong ap ya kajing pnau try habau yoi ya kajing yam ya kajing ya pat donut kilong kini ula ong te kumni shisha pleng une ulang ukun ublay Matias arpunyau san pusau kipra bangai bait kameri ka kmi Marcos ka pediang ya utrai nang penem nadu bau jisu dan ka pertai kalamat ya kata ka jing it ke jong utrai kala kta ya ka bar kala kloy ban ati ya je bat bot nagamar ujisu bat loong bakala longru ka long kmi ka bakelut mensim shibon haki liang ki ai baro kalalong kawai kalong kini kabaju dan mentalang barki senran ke jong jisu kabakrau kalang bagane ka kemi Marcos ka kalalong kanong sandur yo Marcos hadu pa undalong unang tho ya ka gospel kata gede besnutenat bah ka kemi kabala sisa nuksa suai nuksa no moh kum kimi ki babon kila ban syakri yaki khun ban ai ke jing syakri da ka ba penlong yaki kum kita ki pastor na mar ban kersai
Kumta Umar kasru uyat reilang rengkat kami lembat kisnran jong ujisu hadu baune Umar kas hagane ka gospel ulalong u evangelist lene unang yalap lapha ban yalap ya u syakashnong perga batna perga pat ulawan pai se Jerusalem angki kam apostol khatlai kedekat Umar kas nadok bau dangret ulayo e kanong rembas kem ka jing hikai ha ka jing snang jing kraw jong gane ka kmi ka jing ko ngo ka don ha ka ti ka jong u ba ka jing e bat ui trei lang ro bat kisnran utrai kata kade ka bas ngau kmen bha hadu kata badai Umar kas uba bot ya ujiso kat shabauyalap ujiso Umar kas te udan hajan badai hadin ba Umar kas ulayo i ya ka jing yalap utrai usala ban lomlang ya ka jing tho jong ka gospel ban penlong ban tho da kane ka gospel ka bala ai ka teng ka gospel Umar kas Dese kene kalong ka bapwa Umar kas ulong uta usnran ubari a Jerusalem kamot baong ba ubari ba syeptieng long ubampa tang baki kam kikra kane ka kentai kane ka Mary kumba kala yadon benta nadu ka por jong Jisu ha kane ka purthai kumta kala isnran lang hakti hakajat baki apostol bat laong ba ha ka wei ka por ki apostol ki la yakando jing e ha ka jing em jong ki bat ka daw ka long namar bom don ying ban pen long jing e sang namar ha kitai ki por om pat don ka ying mane ban ya syakri kumne kumai syong mangi kumta kilaya perkhat jing e bat ka jaka perkhat loong bakadai ka ying jong ka Mary ka kmi Umar kas kala ai kamra bani syong komiti bat ha ka bakhat du om tang kata kani ka ying kala long kum ka jaka lane ka ying mane ka balaya penlong ya ka jing e sang bat kane kalapan kemen sikat dai e ya ki apostol ban yo iya ka jing spon ka jing keloj mensim ka jing bha ka jing long klan ka jing la ka kmi jong Marcos ban trei ban a ya ki e baro bat ka long ru ka breu ka bayai em ka jing duai kumta hang ne ngila ban pen shisha yakine ki ai da ka bangi phai sheki kam apostol khat ar hang ne ka je thu yengi shibun ban loong ba ha ka balang hakine ki por kalamat ka jing e ka bakrau namar ba kadang long ka balang ka balong bat om tang kata ya uwei ni kinong yalam bakrau unong yalap ya Jisu u Petrus u balang usenran la set bendi ya u habala set bendi ya u kajing long senran kajing ya don ki senran kanang sting kanang telot kumta ke e ka bajal ong ba ka balang jong ublay hapedeng ka jing nang telot ka jing long ka badang long kalaya duai ha ublay try to ai ka bor ya ka balang bakan klan bakalakan mau kerpang yo Petrus men bau dang don ha ka ying bandi kala duai na ka tau Petrus kala penlong ya ka jing duai ha ying jong ka Mary ka kmi u Marcos ba ubelai unisen e yo Petrus kapasngal tenat hang ne pat DM kalong ba ubelai usha asko ade ke jing dwai jong kini bat ka e kabalaja kalong haba u Petrus udang dan haga ying bendi u angel utrai ulalej hajan kai hapo ka ying bendi ula shemi u Petrus ula ba aka terpeng ula ya na kata ka jingkhang ying bendi kat ba kinong ap ying bendi ki yo thia jelang kim kendet setia Henry endalalaj na kata u angel u penhap yauni u Petrus bat yala de ulej no shalaga jong ka khet ukpa u Petrus enda ulalaj nang ni ulalej wot utip bak bakaying jong ka Mary a Jerusalem te
kadai ka beriu ka pediang ya ki syagri ublai kumta ulalej ban lej sekene ka jaka bat andala poi ha ka ying jong ka meri ulatit ya ka ying menmet endau latit ya ka ying ka wei ni ki syakri ka wei ni ki kena sama ka basyong yarap traying ha ka ying ka kmi umarkas ka bakarteng ka hoda kalalet ban pek syaka jingkang ban sngap batang syu sngap utli utit ega jingkang barulong peli hangta kane ka kena ka ega baja ka basngo tenar kalong mario sngo ya kasur wo kala kemen ban sngo bagade kasur jong u petros watla kam yo I ya kadur henry ka tip berkasngo tu kade kasur jong u petros kale ayu kam syempeli pa kam syampli wala ka kemen bau deu Petrus kam syampli Henry kalej nang tanah jaka bayeng kalej sya kameri kalej sya ki senran kumbalong ki kenaret ki kenaru kilong kumta lada yo I ba ipa imai lawan yo lada kaying ka kang le yo tu briu swa kelet ban pli Henry kani ke syakri kalaong u Petros ulawan syani Henry ka ai ka belajar kalon ba kala sya amai penban hakini ki briu ki badon hakane ka ying bat kilaya maya ka lese kila awan ong kala bi kina ka briu namar bu Petros udon ying bendi mano ban ajamen yau Henry kani ka kenate ka long ka basisha bat kala let ban peli bat u Petros ularong bat kini ki badan hane kila kendit syut barang lese kam kendit pi u breu barang don hapatak ulat klem don kano ka jing pelat dan ka jingile ya ka bor rengkat ka ah Henry hakane ka por pade kani ka kena da ka jinkmen kala let banye tu bani syam hakane ka por bat kani ka ying jong ka meri ngin ya kren lengkot ngenamar ka khamjrong ka dai ka ying ka ba ai jaka sa ya ki syakri ublai ya ki senran ka ba penlong ru ka ying ka ba kentang wat la ka dai ka ying syong briu ka dai ka ying ka ba ai bam ai di ka dai ka ying ka ba jukre bam na ka benta ki nong yalap ngan ong ye pi kelong kni ban kre bam yu nong wan yalap em dam dai basbun long re long nga perkat hi kendiat syapang kene namar teng ladang alej buan ngan yalam mga sipau syu ay nuksa nga de sekretari balang ngadok ngatray belaman kasngi te nga syu em lai spa sa spa sisngi ha kasngi sonde unwan uba sekolah laurinyang bat sipau ngut unyabam dapat bapa juddo ta ibang kai anda pajud ya kamau kading ngasih pa taga daw haban perkat bahaya kene ka benta namar ki don pi kinong keren dalai keren yalam san phongut ka ying bakre bam ka hap sim ram na rural bang taga ta ka sim jing tengi ki balai keren haban perkat bah namar babalai longkan nam kta ya ka ying desam ngi yakit ya ka kam utrai om bangin yakit ram habang sngoto te ka niru te ka dei ka briu ka bakumta Henry ka nang pate ban penkre kat kum ka jingla kamle sarong yo ba ka ne ka pertai menta da yo ibo wei uai da ka do ba kambang nga kam penbang tangkat no babon lawan wat ka bang Sngoto em habawan wat ka bang te kata kan bangin sngoto bakla kumbalong ngane ka meri sbon da ka jingtau umbaang gatin sbon da ka jingtau ba da ka jingtau wat ju bahabi ya ka bomdai ban penlut ngin ya penlut
Henry kene ke Mary rute kelas bon daga jing thau kala bhaya ki ba David biak na ka banta ka kamu kenrat hadu baya ka ying jong ka la sha khot kum kata ka charitable house lane ka ying jong ka jing isen hai la sha khot da kata ka ying ribalai kata ka God homely Nalor kata kala don ka experience ka jing tip ba ka jing sngoto yaki kam jong ka balang utrai kene kalong kemi ka don ka jing sngoto ka ba kraw bha yaki kam jong ka balang ka ba shempan ka ba nang ban keren ka ba yo ya ka jing it na ki babon balang ka ba yo ya ka jing it na ki nong sharai wana utrai Jesus kata ka bas ngotenat bat kadap daga jing ngokumen habagai yo bane don lang bat kinong syarai nganget bon na pedang jong pi kilong kemi pim dakwa ban don nong syarai habadai yatu khana haying mane dainam namar balai ki babun moi kinong syarai ki don ka jing ngau ting buram ki don ka jing ngau le rang ta ka daw tang la ai keren kila keli don temen basan em kata kede gawe ka benta Henry kene kalong kemi kam long benta kat banang don nong syarai kata kanang sekali bat kawe ka benta ka bakam kemen kalong ba kane kalong kemi ka kemi jong Markus kala long ru ka senran beri bat bajar-jar ka ba ai boy ye ki senran kum balong kane kas im di barah ka jingele thma bat kala long ru ka kum kanong sen ye ka balang kata kade ka jinglong jing im jong kane ka breu ka badon hang ni yit ya kane ka long kemi persang ban perkhat ye kane ka kemi jong Markus kalong ni em kabadap karenyeng kajing thau hau kres kalong ni em kata kabaka jing thau jongka kala beang te karenyeng hau Jisu kali yang abat ya pi kata kaju jenggali pet syaga ying jonga pet syaga ying ladi oh kaying jonga jongpi kala ni em banlong kemalong kani ka Mary ka kemi Markus lamda kamla akumta ka bamut kata ka jing thau ka don apdeng ka jing duna thau ka bampura ka ba utrai un sakren yang abadiapi kumbaula keren ya usim Belshazzar haka kitab kejung Daniel san arko hinyau pen pule syapang usim Belshazzar ukun jong Nebuchadnezzar ubashimti ya kejing long sim ka Babylon une usim ulong ubakumno ubam judem yano ubam juret ubam juting ubam ju isnai ya ki dokki red kiria ubam ju ken snap yano kajing sarong jong kajing kamen sim ngau hana ngau meng kala keu hadu akamat ublai bat uang bangam don jinget ya ublai ubain ngadai ubadon bor habdeng ki badon bor kat badang ya kawai bat kilok une usim ulakhat ulai sham ngaba hangta kat badang ye khawai kalapau ka jingtho haki kan ro jong ka yin sim hakata ka kamra khawai ki bada tho aga dur ka jing ki bada kren ye ki kentin bat kita ki kentin la tho ladapan kela syakatin kasih kumbapan kela ke kitab Daniel san aponyau ye katu ke kentin la tho mani farsin ufarsin hakaktin kasi kalong ba kaktin jong belai kaya tu bauta unang tho utho akata ke kenro ataki dur jong gading bat la tho tekel la tho yame la sham ba meduna
Usim dala dia kapor balatho ya kata kentin mani uparsin omla ban sngotu ulakhat shibon ki start batai henry omdon oh kini kinong level tong ki ong don ubri ubastat akahimau pa jong me udanial ubatai ya kata kajingtho lakhat ya ulabatai kabamot tekel lathau ya me lasham bameduna kane kajingtho kajong belai thâu yêu xem ba cha sao u xem bầu duna bat ka jo ka jing thâu ka jong blai ka bangin ya khmi menta halade la je shimat la da on thâu no ya ka nyang jongi ya ka penkiang jong jing long kristan jongi kum no un syam bangi dapura nen syam bangi duna. Kata kedai ke jinggeli kepada wayang bat yapi ki perang ngoi. Lada on tau ya ke ing Kristan ha kini kisngi menta ngangai babon nangi ngidon ha pedeng ke jingduna ke jingtau. Bon nanga ke ing jongi ke ing jonga ke ing jongpi ngimla ban em komba em ke Mary. Teng mo don kaying kasam ngimla ban penyerengkat kum kameri hakaba ukon ulang unong to gospel don nangi kaying kasam kakmi kadai kanong kip kam kidai ki chairperson kidai ki nong le ki bakrau ki kambalang ukon pat udai u presiden jong kinong de long ya kata ngila alap ke Tela da kumta lada on thau ya kaying hato para bangai bait kaying kadap thau dan iwai long kmi ibala kren benyau bat ngausi ba hadu kata-kata kebai ong bang ngakit ya kaleng kolu jisu Henry ngausi ukpa ki kun umdon ringkat akabalang ukon ba uyat sa kemana la uturai bara bangat ya kejing tiak jonga kadap daki umat kumbangat ho ye gawe kejing ruai imai bari pa ki suja umat haba ye ki khon ba ye ki yai berkhan kejing em ki samwa ka sedang menserta namar late mrau ye ki daka pia berkhan kumtai nei long kemiru ikran i ong nga ai jingmot kumno badangan le nga ai ka jingmot ya i nga ong da ka basai lara ublei utau i ka ying jongpi ho oi ngala dap tep ngi tep scam ka ying ka long ka baduna namar bau pa umbiang ki khon kimbiang Henry la dala thau ye ka ying la duna tong ngai tang ka ne ka wei pila le pila keren ye ka jing sisa ong la keren chi keren hadu ba kila dom kila thai yang bangong la da kumta utrai unum thau ye ka ying jong pi un thau ye pi shimet to pen klan ye la de shimet tang kata la bia la daw kaying kasam jonga jong pi kilong kmi la se ki kon ki ti ki don ki badikya ki don ki bomyat bai jai renti akata ka jing em rengkat bar kaying kasam bar kabalang la da kim ko ngu piladap keren what are tatin what's ngau kuslai ya kaba piladap keren utrai ulayoi balai pindang bunut nrai la utrai untau unnum ongre I kane kalong kmi kaduna tau shimlang jong ukun Henry shimet kabadan kami yang abade pi kalong tang ban keren ni ka jing sisa ndai kin ban lain namar bahakini ki sngi bobon sen em ki breu ki pen kemen da jing syukor ki kata Kibreu tangban kemen buat kamsalia la kadai ka bathok ngala syakren hagawe ke election kepada namar ba kidon ke nom yalam election ki ong ba le kombatep syatai kebut ai syangi namar ba ye it ba tengapat syata rumman syatai rumman ngakwa hunuta Tengah ong gomno
nga tengam tre kila penbor yang ngong yaki ban shule menle kambha ban ye ka banga pen kemen ye phi daga jing syukor bha pen smusi daga jing shisha hoat ladang athep bat phi ladang ong kum tam ta hale ngam thep ngu ong tang katin phi kemen kum ta ke pra bangai ba e jakini ke singi ka ying gabun kum ta ha ba phai shu siapang ka jinglong jing tu na thau jongi ha kini ki singi ki pra bangai ba e ka bas ngau si ka wei ni ki benta ka long ba ka ying ka sam ni dap apa ka jing tlat bat lada ka jing em jongi ka long kum ni ngi sha jo ngau na kita ki bang yo i ya ki ai baro babon ka wei ka dak tlat menta ka yo jaka ka dai ka jing or pat ka jing pat jing pra ka ying ka sam apa ka kmi apa ki khor hapdang shipara let nang ne lada ka ying kala ya pai pen bhapa kam don jingmut ke jing shikri blai jongi lada ka ying jongi ka pai namaru blai don kami ke jing long ka wei dan kam ye ke jing pai jing pra ka ying ka sama kini kisgi ke long kmi ba e teng teng shikmi shikhuan ya lai ka ying ka sam ka dap daga jing pai to nut kala ban long na punta ki samla kumangi namar kumpangi ya ni yeng yo i ba jing em samla atu kata kata kam long shu ka jing thau kala duna syaba palat ko bat bon ki long kimi long pa ki yam pai to nut namar ki kun namar ki samla namar baki don ni ka to ka jing long ka jing bom ko ngu ye mai ba dipa bat ka jing bom dan shu ye ka jing ko ngu a ka jing em usamla ne temen ne kna ret hanta pin sayo i ye ki dak jong ka jing jot ka ying ka sam ka em lang salang ka shnong ka tha ka jing bom dan shu ye ka jing ko ngu kan penlong ru ba ka jing i ka yap no hakum kata ka por namar habadan ka jing ko ngu dan ka jing i balai ka em lang salang ka jot ka sniu kat ne ka em lang salang pin yat marwai pim nut pinlek shilong pinlek shlur wat bang pisong dak kali marwai ru umlang takadau lakat ban syura beda ke bistor akti nang ta pade kisam la jongi man la kasni piyo i apo ki youtube ki khubor ki ba la ijli sa utrai jong ka youtube handrai shulong le kumno kine ki jing sneo ke bam juja mana shipos na man shwang kan mau ju kham ja kwat ke ta ka jing thombor uk patra ye ka khon ye ka kmi man ta ki yai cha klabon ka penyap khon ye ka kmi kata ngi nam ye keren shabar ke me khalaya apo kari ka jela joni hidon ki khon ki bapam dos di ye ka kmi na kli hidon ki men trai ki bat Shrain lengkot lengkai ya kiman kipara. Oh abang idon na katu kejingja kalapan pat do nut ika jingim. Kabakum kano katu kejing long pare. Kipara bangin bait ika nega janmet ka nega kubor ka khat yang abat ya pi bangin emlong ki bureu ki badon hakata ka purthai. Pai shigini ki ege baro kacing penyap beriu naya keren katu naya keren ka bam klub naya keren ka senca kada ka sneu ka imlang salang ka sneu ka bas ngausi ka long ba ka jing im kristan jongi ka bangalang ngo tam ka dei ka ne ka wei ka jing im kristan ka babon sin ladang idon haying manay ngilong kristan ladang mi asnong athaw ngim klet ing jing long kristan uju ubreu ulang unang yalam balang uju ubreu udai unang yalam shnang dadon habalang ule da kumwe dadon hasnang ule da kumwe balai ngimla ban penlong kaju namar kadai kaju kapurthai om da kawai pat ka planet ngamte phialap ne em ye kata ka jinglang sumudur menta ka ying gesam ki khon ki ti paro kumbakalong menta ka jing it ka man khren bat ka ai ka dak ka ba pinyo i kilong kami ba it la ka jing it ka man kret a ka ne ka pulthai utrai jisu la kren shai ba la ka jing it ka man kret hang ta kan mi ka jing ya penyap hang ta kan mi ka jing thombor
hang ta kan mi sipon ki kam sneu ki bam juja menno bat ke basa menta kalong haga jing em jong obreu bishar ma pi kilong kmi kilong kpa kinong sharai ba ka jing et ka man kriat haga jing shisha bantip yo belai henrai ka kenrai haga jing it spa perthai kene kemen sim it spa kala knyot kala nyon kala lute hadu ba obreu undakala jat bat undangam senurak jong gidujak baik menta balai kibon kinong penyap ialah de ki samla kan mau bha pilong ki para jonga ngai skwa ban pengen mau tong ne gawe habadon ki jing wat jingai no balai habadon ki jing nya sngosi ka jing nya nia padang ka jing jong piru wat nam tem ki sur ki bapen paj do no chu ya pi namar lada pitami gitu kisur kelempep pinoya lada nga ya klat sama shu ainuksa ngatem wela shet kabai hangta tetep shadam sait kijing Henry ngan ong ye pi haba pis ngausi kum kita kadai kapor ba pindan ye kita Henry lada pin ngausi haba pilong gisama Kristan dan to God pai shall belai om shigi jing ruai ki bakan capertai balai ba ki breu ki sdin no agne gisngi la ki samla ki longkmi ki longpa ka dau tenrai ka dai tang namar kene bom don jing it yelade ya kano katiar ka ba phim ichu la ka long ye ka mobile ha ba phim kwa la ne phim don jing ichu ban pen kam phi bread ne em bat ya kan ne ka jing em ro ha bom ichu phi kwa ne man bread no phi isi ne em ne ka jing na ka ta dau ban lek nok dom don lat ban ya khalat ba ka ne ka men sim don lat shu lek pen yap no da ki la kilanti balai gelang kumne kadau baro kadai namar bam don ka jing it balai ubri don ka jing it kadau tenrai kadai ba uyeng jengai na ublai ubayeng jengai na ublai nam yo jing it lano am don pertai bala aban a jing it am don spa bala aban thiet kaktin jong ublai yones kang ublai ulong ka jing it uta ubai thu yo ublai uta uyo e ka jing it ya ubam itu ya uta nam don jing it balada uno bangai jauh om rem om judge you kam sngau tenat kata na kata kadau ka e bang aku ban om golang ba hapdeng gi jing kuslai to jan shoglai lara ka jing it ka don marang api kan penlong yang apa dia pi ka jing thau karenyang ka jing dap ukres ka ba utrai lara un thau ya ka jing im jong pi un saang kene ka breu ka le kumbakala tamro kenam tu nasyu Timothy om gumna lada pidan jing em kenam dan ke jing ya penyap kenam dan ke jing pihoin kenam dan ke jing lebor kenam dan ke jing thambor kenam dan ke bamsap kenam dan ke jing le klop kenam dan kano ke besni kenam dan ke jing namar ha ke jing te ke jing pisngo tu em lada nga ya pi ngong ya pi sibu piru pi yang lada ngong ya pi ni une usniang iba to island yang away dakador ke tang bama pi ang chir uwe sunyang kondro nama balai ke jing pan bom dan jing ang ia dam yarawat keren tenang kin bernem Henry utrai te ulong kumta pra bangai bait ha kane kapor Bankot siya ka jing thau ka jing dap karenyang ukres dan kam ban long kom kaying kameri tang bangi tengimla ban long menta nga tengamla ban long kumta lese utrai un syamba ke jing tuna Henry tang kane kawai kumno ban penlong yanga ya pi kum kaying jong kameri ngakwa ban keren tang kane kawai
jan sya ublay lada pila don haga jing it jong ublay dalade un hikai ya pi ole kumta long ki ba kumta kamen sim jong pi kalat itu ublay ka jing it blay jong pi ka hikai ban emba ngai skwa pen kan mau tang kene ka wei sya ban shong no uai ba hikai ya pi ban pen thit sapti ki khon don ya oh kini ki khon kila ya ijot ke sapti ka pa kho siu kala ya pai ngatrai ndang don ki bana shnong ki bana mau ber ki bale pen ong yi temen besan da pen thit patlon tu khon namar kala pai na kho siu henrai num don namar balai teman besan lana ki kimi ki yo I kendang ya ga jingduna ukon kumta dalade ki leksha shlong ki ken mau oh baba oh ka khaddu oh badan ki duna ya gata kumta ki penthit hi dalade balada phi don na ga jinge jong blai uyo I kene ka long kimi kaduna ka jing tiplam kaduna ka jing champang da ka jinge ula tip ye kita bat ka bakaddo daga jing it ulalong unong sumar unong kerku unong yalam lenti ye ka jing em dan kamanang try kerku yanga wat ya senbon ki message chau belai ap dia ka receive namar teng habang itu wai chau belai ni hukum handrai ka ka badan kam tam kalamba dan kam tang bandon yu blai to sumut dor mentangan ai nuksa tang kawai lada ukpa ki khon uhe spa uye syong ye sa rengkat hayi pindang don kam thai ban thon ban pan kpa ai bai tin hing se ai bai tai sebangan ta e ka ying handrai ukpa dalade ula don hajan du yo I ban ye ka ba yo I ka kemi ki khon bang yo I kupa henry la da phi don yo blai ka jing em ro ban ye ka ba yo I ma phi yo I ka mau blai ta ka dau ki priu baro ki khuslai ki ong tang ka ne ka wai baro ngi pen kre ba ye ka ta kalenti jong galasha henry ki klet pat ban pen kre ye ka jing ye dai buru blai bat khaddu yawa ka jingklat jongi menta kalong ba ni duna thau ha ka jing dai bat ki khon balai ya ki khon em ha ka ne ga juk ka ba menta ngai I babon ki kimi ki hikai bakala mi kai bhar ki long kimi ha ki ne ki sngi menta ngai I ki hikai ka jing hikai ka bam long ka basmal tenat hoi kala bande namar ka ne ka wai ki kimi ki ne ki sngi ki kpa ki ne ki sngi ki shapting ni em yo ba ki khon ki feel ha ka examination ha ba let's go kumta phiap tha tuition em henry kim don jing shapting palada ki khon ki feel ha ka lawai jong jing em na ka ta ka daw ya ka kot school pha tuition ya ka bible mano bai tuition ai tuition hai ye ki jinglong ki samla pule menta balai ki long komne ka jing start ka keu ka jing sniu ka keu Maria keu iwi babon la ka job ka jing sniu ka tambon balai ki long kom to namar ba ya ki khon sama ya ki ne ki kena menta ha ka job menta ki kena wat is ngawram ki ba kha chaneng araja chaneng lese ki bon tang ka education ki duna ka wisdom lane ki don na ka jing start ki duna ka jing yo I jingai lane ka jing start ka jing champang ka education lesakan bon handai ka jing I jingai ka duna nagata ka daw ki brewa laki start ka perthai ka jat balai ka jat namar bahaying hikai tang ka tuition om hikai bible dalai jing sang ngasat kran ye kane dalai jing sang ulai wat ye ki bam long namar babalai ni don ru akata ka jing bukhir ka khatnap ban ai se kam ublai
ban long ki badap renyeng sbon kum ka yeng ka Mary le ya ki bakrau kum ka Mary bat kata le se kan walam yang isi ka jing dap renyeng wat pedang ka jing telat to min long ki bakrsyang bat ban jan tang sya ublai ladang ila jan sya ublai don kam ban keren sya pang ki briu ki bajan sya ublai ki dai ki bakum no Kibriu ke bajan si ublay pait mentas nuksa. Umoses ubajan si ublay upenyap briu. Ule kamsnya. Utu namar ke jingdon jing uya ublay. Kahikai ya barok banlong ki badap renyeng. Kajing em bat bansan rang ba kum ukres. Ublay na kata kaburam jing u. Amen.